Jisu melong ublay jonga unong yarap hakashipa hamila jingim ngan sno shirta wat kilok jangka perthe kino yang amarwe ndrei memi kun swet yang aha perthe nganom shakti nganom kenra habaki jinge kiwan ngangit pamidon hasnda jonga melong mo siyang basti kajing yada hamila jingem ngans no shirta ngatip chingim ha perthei klema mi long le no e ki jing persham jonga ken chu set e trai ai bor yanga gerting jong mengan yai pla hadu ban men wan shau nang ni yanga nganom shakti nganom kenra habaki jinge kiwan ngangit pamidon hasnda jonga melong mo siyang basti kajing yada hamila jingem ngans no shirta ngan ya ro kerting jong mi ngan yai pla ngan mani namar melong ublay jonga oh wat laki nong shun kin riki benyanga ya kerting jong mi ngan pena nganom shakti nganom kenra habaki jinge kiwan ngangit pamidon hasnda jonga melong mo siyang basti kajing yada hamila jingem ngans no shirta hagabaning kong pan pau jing sngongu ka kraw yu bele yo apat sa shisi ne ni galat ya gaban yeng hakmat jongphi ai ku bele na ka banta jongphi iwei pe iwei ho ai ku bele ya ga sinat hi baling ba kani ka channel kala ai biang sa shisi galat ban yeng hagaban ya sam na kani ka ketian ka jong bele ai ku bele ru ye ki prabanget ki jupet ki jungo ya kani ka channel ai ku bele ru ya baro iwe pi iwe ki bapet hagani ka por haga kerteng ka bathiang tam ka jong trai jong i u Jesus Christ kapang ka banga kwa ya ka banya kren hagani ka singi lingba gani ka khubor kalong shapang ka jingtinjo bat ka dor ka jongka bat habangine ya shaprang ngakwa ban puli nagni ka tien ka jong blei ka bangila ban shem naga shithi ka baning kong ka jong pol sikinong korin kal nong ka ba shipho ka dkhot ka ba khat ar ter ka ba yathu ing kumni naba kumta utaw bamut baw yeng tuun sumar yo un kalon ka jingten jo kam shem langat hapi
Hendrai tang kaba ubriu ula bansha. Hendrai ublei ulong ubala bansanya. Ubanom sya ba onten ju yapi tam ya kata ya kaba pila. Hendrai ringkat bat kata ke jing tenju un tauru bat ya kalat banlat. Kenang ba pila bansya ya ka. Ublei un kerku ngini pendam ha ki jing duai. Ni aingo ya making ko terai na margane kapor ka bakordor. Kapor ka bakentang. Bangiyo banya peliu lang hagi jumut jim perkhat ki jongi lembat me. Habangin ya puli ni ka ketian ka jome. Haga bangi ngiyo banya sengap ru iyaka ngi duai bamen ai ba men sim ku jome. Ba un tre lat lu yangi. Bangi lak ban sengau thu ya ni ka ketian. Ngi lak ban pediang iyaka bat bangi lak ban pendan kam haga jing em ka jongi. Kebaman kasengi. Ngi duai gini baro ka kerteng ka jong Jesu. Amen. Kejing tenju kebaga kwa ya kebangin ya keren hakani kepor laban ong umdan menu banlat nagani kejing tenju kebawan hangi gibreo kelaban long lingba kejing pang jing sitom lingba kejing duk jing kerdu dan ni kelaban wan ru kata kejing tenju aka jing em kejongi daga bangi du no ikiba iye kiba than ki jongi kelaban long hakando kando kerukom kata kejing du ka jongi ki kejing kinja kejing sngau temang kejing sngau thad kejing sngau luat bar kejing sngau marwe kiba pelong yangi bangin sngau bamla lane bam sngau don jing kermen ha kejing em kejongi kejing tenju kedai kata kabapen sngau yangi bangin kot kilat kilenti kejing tenju kedai kata kabapen long yangi bangin sngau bom don jing khang kabapli bangila ban poi sakalawi kababha dan ni kata kalawi kabangi ngimudur bagade kilawi kabapernai Henry ke jing tenju ke juja haga jing em ke jongi lane kawan haga jing em ke jongi haki babun ki rokom kumbangalong hakamat kabasau tenat pat kalong baga jing tenju kabawan haga jing em jongi kidai ki jingja ki badoni ki jing temu salendet joga jing em jongi haga bangin sanaya ya susu ya gani ka benta ngasukwa bania thu khana ya ka wei ke ji thu khana ka bala rimba ka ba ngi baro ngi ji yo so ban ngi le ji tip ka dai ka ji thu khana saphang uberbal bar usim akbar laong ha ka wei ka singi bakat ba usim akbar udang bat yai tari ba yewei dieng lingkhot ka dai ka ji so tanat ka jong u Hagaba udsna la ne ban o ye nui dieng la ban long bau o adur ye nui dur iba u usoman ban o berkat bau udang kata ite tari iban ba berkat ba udang o itai dieng syukum no regum no ulayo kum sia ya kakti dau ke jong u bat kum tai la mi snam ulon mare show berbal weni menteri start bau long ko berbal pese la yo kum yo ot ye ni kiti daga ni ketari u berbal u klem dapet dan ni laban ong danyo ko ra do data kata ke jing jubab ke jo u ko sulang bai kam le lei pa im ka ba le u ble ka ba bah sudah si ma kabar wong ha kadai kan tang ba ngamut ban syue thu mai bang yo kum sia ni kakti yo kum ot ye ni kakti bai lami snam wah pa yem ngaru yo so ngaratip tang ba ka bale uble ka ba sudah si ma kabar hang tau la sodom ba la chupet la ka pet no nang ta ndai la ong kata ka ji thu kana ba ga sngi ka ba bot ba si ma kabar
udai banyalik siat merat ringkat bat ki parlok ki jong bat onda kata kasi babut bau lalet laong kata ki jitu kana ba kilaya let syata spok klau ba lausan mantala poi syata kilaya pra halala ki jaka bakin ya bet hong lene bakin ya khang kedong ya tagi merat ki baki kilet ban siap usiam akbar kata ke jing ya udon marwe ban liap kedong nak wei ka benta jong kata ka klau shu kensan ulo yo sngau ya ke jing duhoi jong kita ki brio laom bagi dei ki rio klau bakilaya kem ya kilaya te kilaya khom ya bat onda komta kilaya wanra ya syaka jaka ka baki ki syong kitsa bat kilaya te ya keduan ke jongki ha ka baki ong ila yo ya niu brio bat ngien kinya no menta kila pelong ya kata kila te ta keduan bagi lai pentia da ka baki te ya siam akbar bagi lai pentia jong ta keduan berkat bagi daya ya pelun banle ta ka niam gurukom ke jongki bagi saknya ya siam akbar syukum nur gum nun la pedang jong kita ki baya ya yang ta kita ginong ya kenya kinong ya le ki niam ki rukom syuo i kensan ha ka tidau ke jong usiam akbar baidon i jingte hangta barkom tahu la pen sange wong sange am ngende pet balai uniu te kumne barkom ta anda balat pliet i tai jan laong kata ke jitu khana la yo i ya ka dien tari ke badan ha ta ka tidau ke jong usiam akbar bat markom ta hi ki uniu breu bam kho syo uniu breu ubam bit syo ngindang kenya dang bat bandang bangin le ke jing kenya jing aingo ke jongi syaki belai ke jongi namar kata ki ong umlong syu ladan belakam kenti ladan belakam kenti kabha bangi pelat no yu syak no yu bat kumta kilaya pelat nang ta bat kilayan bu biang syaka ju ke jaka berwa kabar nang tau lawan mare wot syayeng bat dalapoi hayeng sim lawan mare bet showmentry verbal wong ko verbal kay ga ba maong menin kalong sisya ka badai kalong sisya ka ba sisya baga ba le ublay ka ba baha sudah metem na lem da dai bangayo ot yai ni kiti menta ka singi ka jing em ka jonga kalakot menta ka singi ka jing em jonga kalakot hendre dai namar bangayo ot ini kiti ngalat em bat ngalak banwan phai pat sakum sa sisin syaya ki para bangai bai amdan ka wairu ka jingja ka jing em ka jongi ki brio ka ban yat lan na ka jingalam ba ka jing tmu ka jong play hendre lat no ya ka no ka jing mut ju perkhat ka baman ka jongi kata te la banong ka bangim la banong ba ka dei barkaman ke jong play rekat bangi ngidang perkhat le rekat bangi ngidang mudur ye ki ei babha bar ngidon ye ki jing tmu na banta ki ei babha bar ringkat ki jingja ki bawanja ki dim jongi ki di ki jingja ki baw bleu don la ki jing tmu ha dan na pedeng ki brio hani selajo pertai ki bam jumat ki jing e jing tenjo lani la banong dan na pedeng jongi ki para bangai tru ki Kristan ki bampat jumat ini ki jing e nga ong ye pi de ban chu songo bet lada pi lat ne kita songo be yo barong ku mensim jonga to kerku yo trai pilong ki bala kerku kerpang dau ble bat nang yai kerku ya ka kerteng ke jo halaga singi ndrai ha ka ni ke khubor ka bang kwa ban keren ha ka ni ke singi kalong na ka benta jongi kalong na ka benta jong kita ki bamat badi asyam ya ta ke jing tenju ha ka jing em ke jongki bar kita ki jing tenju ki bawana ka jing em jongki ki balong harukom ki balapen srosi yangi ki balapen do jingkerman yangi bar ki long ka jing e halor ka wei ke jing e halor ka wei pat kala ban long ha ke jing shisha bangim shimla klet yau blei
Henry kita lani kini ki jing lani kini ki jingkit ki bakia ki wan bersno aga jing ke jongi. So tanat bau Jisu haga gospel ke bakat kum ke jong Matias kat wei ke nong ke dekat ke ba arbu pra wong tu wan hanga pi barok ki batat bat bakia ke jingkit ti ngan penjam ya pi upol ru kran wong ba ke jing tenjuk kan ha bangi ki beri Henry kanom long ke ba palat ya ke bor ke bangi ngidan bat ke ba kham so tanat ya ke long ba wong ba ublei un sa pen I ba un sa ple kata kan lat lani kita ki jingkang bangi la ban lat pat na kita ki jing tenjuk ki bawan ha ke jing ke jongi kini ki jing tenjuk ke ba lawan ha ke jing jongi kalong ban pen bah lani ban kham pen itanat syu yangi ke bamla badu beriu kalong ke bala pat badu blei ong ke ketien ke jong blei ke bangi la ban Shem Lukas kat pra ke lenong ke dekat ke ba ar penjong nemar kata ha bangi mat i jing tungin wan syu tungin wan ya thu syu bo blei ula ban le ya ki kamba ke jing ke jongi tungin ya pet menta de ki lai teli ki mat ba kumno kita ki jing ki kelalong ka dor ka babha ha ka jing long jing Kristan ki jongi bar hauta ubamat yaki kador ka baning kong ka banga kwa ban bu ni ka por ka long ke jing tenju ka penlong ya ubrio baun kela ka bamut kata di ka dor ka baning kong ka jing kela ka bamut proverb lai ka lenong ka dekat ka bakat wei bar ka bakat ar ke thu yengi kumni Kukun wat nyoben ye ki jing seneng sempat uterai. Lemne wat so satya ye ki jing seneng jong u. Naba yau bau terai u ien usneng. Kumbau kuparu yau kun uba u ien. Kini ki jing tenju laban long ki jing seneng. Ki bau belai u ai ha ki jing ke jongi. Bangi ngin kela kabamut. Kabamut bangi ngin so thu bakai ke bangi ngile. Lani ka lenti ke bangi ngilaya kila long ki bala pensosi yau blai bat kumta kumbalong ukpa lani ki kimi ki pa ki jongi habangi le ya ka bom dei ki bom ba ki sempat ki mai bat ki seneng yangi bat ladang yo so ya ki ngi pen bet no ya ki kade ke jingkla ka bomot bat ka jingkla ka bomot kade kata kasin jam hadin jong ke jing tenju lani wat ha pedeng jong jing tenjo kabala ban pen kemen ni kong yang hi kabaar ki bayi yang asem ki parlok prejor ha ka bakin ong ulah kala ka bomot kile so kemen ni ai ngo yo blai ulah kala ka bomot pani thu ipi ka ba kham koridor tam kalong ba u blai u soba hadu ka ta haba ni kala ka bomot Haga gospel bakat kum ke jong Lukas khatsan ke lenong ke dekat ke banyo lai thu balada uwei unong pop u kela ka bamut ka beneng bat ki angel ha ka beneng dan ki angel ha beneng ki kemen bat ki risa namar ba uwei u kela ka bamut ngila ban yo I kendiat bahabangi kela ka bamut ka ai ke jio nong bangi yo lingba ni jing tenjo ngine pe kendat ukon sarong aurea lemda dei bo mat ye ki jing tenjo lemda dei bo mat ye ki jing hagi sngi ki bahadien haswa bo non pa shlo pa un wan pa le ne unom kan ma da le ro re dei tat on da bo la shong ha to ha po sam snyang baulah ban bam ru dagi jing bam snyang ukan mau bakat no kalong kabasuk hayeng ke jong pa kat no kalong ka kemen hayeng ke jong pa ukan mau so thon bawat dagi syakri ki jong pa jong kinomlong kom ni ba u lo kata kala kata ke dok no ke jong kata kala penlong ya u ba un sngo un sosi bat ha ka bakum kata ka por ka baso tanat kalong bau kala ka bamon bau pai ngan yeng ngan le shala ukpa kata de ke bapen kemen
ya bat kham tam e yo kupa bat kham tam e yo ble ujongi baar ka nuksa ka bangila ban syam hina ka ketien ka jomble ka long hadian bau samsan ulah sha khap no yusnyo ulah sha klau no ki khmat ki jong la banong ulah sha kita ki jing e namar bau la lenden yo ble namar bau la ya lok bat ki brio ki babaman Henry ka basau tanat bau samsan ulah kala ka baman bat ha bau samsan ulah kala ka baman ulah la ban penyap ya ki Filistia ki balong ki nong shun ki jong kambun sha ban ya ka ba men ba udang klan udang sai udang klan lani u khamla khambun sha ha ka jing yele thama ka jong ka jing kala ka baman kapin kemen ka jing kala ka baman ni yo ru ya ka bor ka bau samsan uyo ublay ukwa yang ngi UPB bangin yet bat ngin pai akwa ru ban kentu ye pi lani yang ngi lang ki bapet ye gani ke channel tungin yet kindian lani tungin khmi ladangi ha ba gini ki jing e jing tenjo tungin yet tungin khmi ayu ngila pen sosi kai ke bangi dei ban kala ka mut kai ke bangi dei ban pen thamai no ye gani ke jing em ke jongi baladangi kot jimut ban kala ka bomon kata ke jing tenjo kala long ka dor ka bapha hadu kata na ka benta jongi ka baar ka jing tenjo ka dor ka jongka kalong ban penitenan bat bangin madru ye ki jing job ha ka jing em ki jongi udan uwe ubri ubakar teng Martin Well ubaka jing tu khana ka tu kumni yang ngai pila ju sungaw yu tongin ya sangap kindian Martin Well la ong bau de ubri ubadan ya ka jing pang ha ka jing em ka jong udan ya ka jing stam ha ka jing em ka jong ubaka de ka jing pang jing stam ka la ban ya berkelalong kala-kelalong ka jingkit ka bakia yo kala-kelalong ka jing tenjo kala-kelalong ka bapen sosi ba ka bapendu jingkermen ya ka jing em ka jong berkat ba udang mat ini ka jing e haba udang thia ki jing thia pang man ka singi labanong man ka klip marro ulet shauble ban yathu yata ka jing pang ka ba udan bat ban ong tu pen khia no yanga man ka singi ong ko try ngalangya ban thia bat kani ka jing pang ngamla sha shu ini ka jing e ka banga ngalamat ha ka jing em ka jonga bat ha ka wei ka mit le thu ni ju thu khana ba Martin Well ula yo i ha ka jing pos neo ha ka ba yeng ha khamat jong wei unong order unong shnia ya ka dur hangta kat ba udang yeng hangta yo i bo tau nong shnia dur ula shnia yu tau mau berkat ba udang shnia ula ong kensan ngaladem ba Martin Well kat ba udang pe eng tahu ong memut ban shnia ayu wong memut ban shnia ka dur ka jong brio teu ong ngampari idur brio e ru em kom nama ong meladem ong em uni ukwa tangkat ne berhata kapor utahu nong shnia angta ula pai Martin Well ong Martin Well uni umau de mame kat bangang kadang shnia ban penwan dur ye me ban pen itanat ye me man ka singi me perta ba me ong la biang ngam la sa syu pen khia no yang anang ni pen kot no ini ke jingpang baro tela da ma ong gom ta melong tangkat ni bara kata ka por la ong kata jitu khana bo Martin Well ulah kendet na kata ka bayo thia bo kendet bo don hajing thia bat mar gom ta ulah her ki khosi ki jo ulah dem wong ko trai la da 4 sem la dep shnia lut ya la da ngam sem pat lawan dur ba balada ngam sem pat la long brio lane itanat ngoi me tu shnia shu beteng ki jing shnia ki jome nang ne bat sakamat ka jing tenju kala ban long ban bakabawan hangi ki brio ha ka ban pen itanat bat pen wandur shu ka jing tenju ka bawan ha ki jing jongi ka long ban pen i bhabrio shu
bat ban penwandur syushu ya kata ke jing long jing em Kristan ke jongi ke jing tenju kon hap hangi ki breu ha ka banang pen internet bat nang pen ibah syushu kamu ban ong balada kata ke barem kalau ka bam internet syu da kata hi la pen thamai biang ya ka nuksa nga skwa ban ong akan mau dang men hagini ki snable dep WQ aluminium belas neo bom dandur dandar syo rap yang u show tau nong shok q le ni show tau nong thau q dalara syo ngol ngong penlong no kumta kabukat ke ba kwa ban ngapai nga kwa ban le tar kom yo tau q ban uta nong thau utau kumta kembakwa hagadur ke internet ini hagadur ke bangi ni sohun ya kata kelak benlong bau blay ai hangi ki jing tenjo kalong ban pen keladur no yangi ban pen wandur no yangi min swa ngi long da kum tu menta ngi wan da weipat ubakam internet bat ubakam idan kam syu bangi la ban penan kami nang ni bat sakmat Ujisu haga gospel ke bakat kum ke jong Matthias san gelenong ke dekot ke basau wong suk ki basosi naba on pentingan yaki ngamud dur igini kentien kum do ken bau tau basosi unsuk hatu la mo ban pedang ban ong bakata ke jing sosi ke badan hangi kedi ke basuk Raya mujisu ong tang kita ki basosi ki sotu ya ke pentingan di tang kita ki basosi ki sotu balada ki mat ya ta ke jing kemen ten margata ki brio ki ba mat ya ke jing tenju onda habaki kila mat pat kila laj nang ta ki sotu adu kan do kata ke jing sok ke ba ngimat na kata ke jing tenju ke mangingidan kini ke jing tenju kalong ru kumba perang ya ke kesiar ni ya ke rupa unang ubanya habau perang ya ke kesiar ba ya ke rupa habau perang ya ki bonsien unda habau labu agading ki jue tu ki ong ni hapor bengi perang ban penom ya ka hong wong ngimju khabre bi ki kamat ki pet syakata kaksiar kaba perang ban pen lut ka bat hadian nang ta ensel nang ya seki wei pat ki rukom le ki benta ban pen wandur ya kata kaksiar kaba wandur syu ningkong syakaksiar kaba thamai lani syakata kesati kaksiar kaba thamai Ubleru ladangi long kemo sa sisien kiba hakata kapor kebangi ngidan haswa bat sa perang ini ila ban long kiba internet ila ban long kiba ke pertai kala ban pedang lani ila ban long ke jing naga benta ki weipat henre habo blay ukwa ban pen internet ini kene jing tenjo kala ban ha ba ke jing ke jongi Barabo wan hap ke jing tenju ngiyet bagadai ke bau blay kwa bangin kela ke bomot kalau tek bau blay uprang ini bat kumta ni pa shu ni wat ika kamar ke jo bat ngi kela long ki brio ki batama kawat kabala sarang lada shui kumtu kala banlong kamar ke bam dan kam shu Henry lada mut ban pindan kambiang pat ya ka dan kamban shoot ya ka dan kamban pen peli ya ka dan kamban perang ya ka dan kam ban le yi kita gi rukom ki bakam bat kalong bai hading lan ne ban hap kersut ya ka hauma bat hadien bladep kala long ka white lam ka ba pernai bat ka banep lada ngiru ngisha bakani jing tenju ka bon hap hagaji em jongi bau blay udon ke jing tumu ban pentamai ban penitenat ban long ke bakam nep dan ni ban long
kaba kham dan kam ban ya kapor kaba ka kalong mensua ukulai baya mare thong haga jing mare thong hamadan uhaban mad ya ke jing syabom daudia de tangata laong begitu ginong ya mare kitu ginong song kulai haki baya mare pen mare thong ye ki kulai ka ki song haki juti ki jongki hakong dong kidon kinar ki bandap kidon kinar ki bandap begini kinar ki bandap la dau new kulai u kham suki ki tendong di kitu kinar ki bandap haki khong dong jong ki juti ki jongki ber ki kulai ki kham ran siet kham jengai bar haba ki le komta kan penlong bau tau kulai un yo ya ke jing jong kelapa long ki jing jing tenjo ki bawana ke jing em ke jong phi ki bawana ke jing em ke jongi ki long bau trai u kwa ba ta ke jing mare thong ke jongi ha ke jing long jing em ke jongi ki baman ke singi bangin la ban yo ya ke jing jong nang ta de ka baso tanat ba haga sithi ke Jacob khal nong ka ban ningkong ka dekhot ka bakhat a ka ya thoru ba kita ki jing tenjo ki bawana ga jing em ke jongi baladangi ni sha yaki ladangi ni yaine baladangi ni yaisha hakata ke jing tenjo ka bawan ha ba ke jing em ke jongi utrai jongi ublei jongi ula pen up lupa ya ka pansngat ong Jacob iwei ka dekhot ka bakhat a so ku tau breu ba yaisha ya ke jing tenjo na ba habala tenjo ya u un yo diang ya kata ka pansngat ke jing em ya ka bau trai ula kular hakita ki ba ye ya u ka jing tenjo ka penitenan ka jing tenjo ka penlong bangin la ban job ya ka thong ka badan hakamat jongi bat ka jing tenjo ka donru ya ka pansngat ka ba kordor haka ka balai bat ka bakin bat ka bakhat do ka dor jong ka jing tenjo ka long bakan ne ka jing tenjo ka bawan ha ba ka jing em ka jongi ka dei ha ka bau blei u jongi wong ban pen kraw ya ka kerteng ka jongu ngimat ya ke jing tenjo khnang ban pen kraw ya ka kerteng ke jo khnang ban pen kraw ya ka kerteng ke jong trai jongi u Jesus Christ ka gospel ka bakat kum ke jong Yohanes khandai ke nong ke dekhot ke balai u Jesus la ya thu ne u Jesus la ya thu uni shem la le pam lemne ki kme ki pa jo hendrei ba on yo pan pau ya ki jing le jo blei ha kini ki bau jisu la kren ka long ka jubab ha ka ba kisenran ki la kali u ha ka te ka dukhat ka ba aru ba ki ong kisenran jo u ti ki le kali u ki ong ku kan rat u ei u balale pop u ei u balale pop u ne ki kimi ki pa ba ki la kha mat la ya u mo bandong manu balale pop ba ki ha ban mat ye ni ki jing tenjo ha ka jing em ka jongki manu bale dei mau ne dei ki kimi ki pa ne ki bayi ngasem ndre ga baso tanat kalong bo jisu ong kam dei komta dei ban pen kraw ya ka kerteng ke jong khun ublai dei ban pen kraw ban leng ba ki ne ki ba ki breu ki mat ha ka jing em ini ki jing tenjo ublai u yo ban pen kraw ya ka kerteng ke jauh ni kan mau gini ki saut li ki gospel hi bau jisu ulale ki kamba bau la pen khia ya ki jingpang ki baharu kam dan ka weru ki jingpang ga bau trai la ban pen khia ya ki ulale ya ki bat ha bau ulale ka jingpan kraw kala long ya ka kerteng ke jauh blai mde tangata ublai u jongi u jisu ulale igni ki kamba naga benta baki breu ken yo i bat ken yo tip bau neu blai ubaki ki mane baki shakri ki yo ulang blai uba em ulang blai uba kraw bat ulang sisa blai uba don ya ka bor ban le ki kamba ka jing em ki jongi
Habangi ape ya ujub laong ka sting ka jong blay ba sim la le pop nagarmiang sentur ka jong ban udai pat ubrio ubahap mat ya ka jing tenju ka ba kat kata ka jing tenju ka ba ujub ulamat ngatrai ka lo ka ba do kata ta ba kiwe kilamat bau dan ya ka jing sitam ma ka met ka jong bau ta uto jauh ubalami nado na sela kejan hado terwiang kle ulado iki khon ki jong ulado ya ki jingri ki jong ulado ya spa ka pau ka jong kar hado baka kurem ka jong ulani ka tengah ka jong kamla syashu bala benong bengiken mau baka tengah ka jong ujub kelahap ban ya keren bat ban ong uni ublay jong me hatu udan lani balay ba mem tim no uni ublay balay mem len no yu bat sayap no shisundan bat ujub ka basuta nak kalong ba sim lale kamta ulong ya ka ong pha te phalong kum ka wei na ki riu bet balay ngin pedang na ka ti ublay ya ke babha tingin om pedang ya ke basnio la benong belingin su pedang tang babha belingin pedang ru ke basnio no baru job ulamat ya kan ni mdai ma ublale ki baro ban mat iki ni jing e jo hendrei ublay la challenge lane ula kop ya syaitan wang bakat uni ubrio ubanga ngalasanya badal lele ruem menom la ban penjat ya menom la bantu no ya ke jinge ke ba udan hanga ladang ini puli naka kitab ke job hi nadu kal nong ka baar si i hang tu kumnu syaitan kwa ban yo ya job ublay ulaay hau ulaay ti hau syaitan ban ong mela ban le kat baman tamatang ka we membet ban kata ya ka men sim ka jang syaitan ulas dang ban le ya kita ki jing penjat ya ya kita ki jing ki jing tenju ulap penwan hau jo henry job sim lakan reano na ublay kajinge kawan ha kajing em kajongi kala ban long ba ngila persang ban perkhat kai ke bangalale ke ba pen sosi yo blay ngila ban nom syame henry belai pan ngimat hoi pi ngila ban long bau blay umot ban pen kra wala ka jong kerteng ling ba jongi ngilong ki briu ki bau blay usyania bad ngilong ki briu ki bau blay utip ba bangin om de ya ka kerteng ke jau ngin om pen le ran ya ka kerteng ke jau henry ling ba ta ki jinge ki bangi ngimat ngi pen kra shushu ya ka kerteng ke jau ki para bangai be hangno bangi ngi dan habangi pej bat bangi sngap ya ka kubor jong ka jing tenju bari ka dor ka jong ka kwa bandong lada ki jing bagi jing tenju ki wan ha ka jing em ka jong pi ki jing tenju ki wan ban ngat ha ka yeng sem ka jong pi pai so ble lada ga dei ba pin kala ka ba mon rai barong ba ngakwa ban but pan ya me ka jing em ka jong lada ki wei kem tre ngamar wei ngan bon ya pertengan no pada dia pernah kan pak tadi ke jing rai ke bangi rai ban kala ke baman baru habangi perkhat ya kita jing e bawan ke jing em ke jongi kan maru bau blay udang terikam ya ke jing em jongi bar haba terikam ke mau pi ngilom ke kesiar peldau kwa bangin long ke bakam itenat ke bakam pernah ngilong ru
Kumukhiu kendo bau terai bau mut ban snapat do batamai wa ban peluet yau tu ukhiu kendo balarim baru haba kita ki jing tenjo ki wana ka jing em ke jongi kidi ki bau blei ukwa ban pen krau ila ka jong ka kerteng haga jing em ke jongi ki brio kadon ka kutlat kabangi so bam dan lawai ngim yo isu shanongin pai bat shanongin ya Hendra bangi pai so blei kalong ka kabu yu ong ka kentien ka kutlat ka jong brio ka kabu ka babae ka jong blei bat tu ngin yo ka jingkemen sudah oh Jacob wei kelnong ka banding kong ka dekat ka ba tu ngin yo ka jingkemen sudah haba ni mat ye ki jing jing tenju aka jing em ki jongi bat tu ngin long ki bayai ne ha pedeng jong kita ki jing tenju ki bawan ngat aka jing em ki jongi hang no ba pidan la da pi ru pi dei ki we ni ki ba mat ini ki jing tenju la da kita ki jing tenju ki dan aka jing em sa chi sir ong wan hanga pi barok ki ba thai bro ka khia ki jing ken ki ba tra jong i discuss khot e yang ngin wan shu ngin ya thu shu ngin pentep shu barabangi ya thu bangi pentep shu ngin mat ye jing sok upol ha ka sithi ga u sha ki nong philippi sao ka nong ka khot ka ba sao hadu ka ban nyau ha ka bau ong tu ya kamen ting ong patia kamen no hau tra tu ai ba ka jing ya sha jong pi kan da pau ki brio wat khuslai ya ke pol keren kemenikong bangi dan kamban kemen ke baar bangi yaisha ke balai bangi nam khuslai ke baro Hendra ha ke bangin wan penban sau ha ki jing duai jing kerpat bangi ra lem ba kita ki jing aingu ki jongi sau ban ngin pente ba ki jing pan ki jongi ha pedeng jong kita ki jing tenjuk ke bangi mat ubelai wan ai ngi kata ka jing suk ka ba palat ye ki jing champang baro ubelai wan ai ngi ye kata ka jing suk ka balada dan bakali hadu ka nu kata ka jing suk kalau de tang mangi ni so thu ngimla ban batai dan thlet ban ya thu ita ka jing suk bar ka ni ka jing suk kalong ye ka do nur ka jongi bari ki jim berkhat ki jongi New bleu jongi ulong si shao tau ble wabun sien uju yalam yangi haga jing em ke jongi ke paman kasngi langi la dei ban ya ka them ke serng yu ke jing yap ngom shep tiang namar ma ulong ding do bau shan do ban pentengen yangi ki prau ngai be ye sa sien ublei un kerku ubleun yarab epi ki basngap badio so yang ni ka khubor ni ke janmen lada pidana paden ju ki jing e jing tenjo pai so ble ki jing tuai yet yathu hao patung ini duai na ka benta jongi ki ba ma ki jing e jing tenjo ka jing em jongi bat ngin hang no pi pidan hang no ba pi shong how he pet ye ni ko program ublei tuun keren pi ublei tuun kata pi tung ini pendem hau hagi jing duai tung ini duai ni wana khamat jom ni ko por ko trai habang yes ngap ini ko khubor na ni tir ko jome ko ba keren ha pedeng jongi ye ni ko jing tenju kabashisha ngin namla la king ko trai haga jing em ka jongi henringi duai baling ba ka jing ya lenti jong ka jing em jongi rengkat bagi ta ki ding jing tenjo ki badan haga jing em jongi trai ngi duai men ai ka bor hangi men ai ngi bangin la ya ka ban ya ling ba ya ki bat bangin job ya ki shisha ngo trai nga duai ru na ka benta ki probangin
ki ba mat ki jing e jing tenju ka jing em ka jong ki hang no ba ki don ko tra tu men kner men kata men serput serpai ki bakin mat ye ka jing so ka ba palat ye ki jing champang baro ka bar di jai jai ki dot no ba ki jing ko prakhat ki jong ki shimengi iwe piwe sungo ngi ko trai ye ki jing duai ki bangi ngon ban khot kar pa da me bara ka kerteng jong chi sungi pan